Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam kahnyo Trap Youth Council uba Robert June Kharjarin, uba deu President Rangba Kaseng, batu General Secretary uba Roy Kupar Sinram, haka arpo santrik ujemang arhajar arpo kilait banyakandu yaulat ke jela usatya pal malik, ban pensngoi ke jingdawa jongki syakatnat korbari, jong ka sarkar pedeng, ba ka sarkar kan itu no yaki badang bat ya kan yam tenrai, lanian yam tri kum kiret pa hapo ka section 2C, jong ka National Commission for Minorities Act, khat khandai spa khandai puar. Kinong yalam ke HYC kila ong ba kidan jan lai langut kibrio na kajat benrio khasi penar kibasa Megalia Assam bat kiwei bat kibenta jong kari kibadang bat ya kan yam tenrai. Ke HYC kalau ong ba ka sarkar pedeng kala itu iki Muslim, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi, bat ki Kristan kum kiret pat hapo katika kendon. Hadian bakilawan ya kendu ya ulan, kinong yalam ke HYC kilaya thu ba na kalyang ulan, ula menjur basyan unsaya keren bat katanat korbari ka sarkar pedeng. Kebentang penengkong golong ba kumangitip ba lembaga National Commission Minority Commission Act jong kakak kenai sepak kenai puan. Lapan benar lah nilai itu ya kita ki religious minority apa India ki Kristen ki Muslim ki Jain ki Parsi ki Sikh. Bat nakaliang ka jongi kum kaseng. Hadin mangilai syong perkat ngi last ngudai ba ya kanyam tenrai la ni kanyam khasi mo pamangyo kanyam tri la dai ben itu no kum kawe ni kita ki minority religious minority kat kum kani ka an jong khak nai spak nai puar jong sarkar India. Tika jingwan ka jongi bani kendu yola jong ka jela kalong ban kerpat yu bo unshim ya kani ka jingdawa ka jongi bat ban pensngo haka Ministry of Home Affairs ban itu no ya kani am khasi lani kita kan yam tri kum kawe ni kita ki religious minority community haka jela ka jongi amar kum mangitip ba kajing don jong kibrio lani ki pardo persnam ki jongi haka ni ka jela ha po Assam atau Mizoram bat ha kiwi ki jela jong kari India ngiyok jingtip bagi don kumbalai laktam ki badang practice lane ki badang boot ya kani kan yam tenrai tingis ngoba kani ke jingdon jongki kumbalai laktam ladengi compare ya ka jingdon jong jongki brio ka hari India hibro ko ngis ngoba lade fipet nak kata ka benta ngis ngoba la sudai ban itu no ya ki kum kita ki religious minority hapo jong kani an kum itu ya ki we pat kinyam ti ka jing wanra ka jongi bandawai kani lo karong ba ngi sothu ba kaniam khasi ki trei ki kam ki per umno ban kenti ka imlam salang la kalong ban seng ki school bat ki ki kam nam ta ka imlang salang nam ta kari hapo rilum khasi jantia kumjuru hawe ha po ka jala hi baro koe tik sngo balada itu no ya ki kum kata ka minority religious minority community hapo jong ka an kinyo ki jingerap ki ba per napo jong ka sarkar India kumjur napo jong ka sarkar jela ti kajingnya keren ka jongi bat governor matakangi kalong ban panpa ho bakum kan kini ki nongbot lani ki nong bot ikani kan yang kasi ki de banyo ya ta hok tinakaliang ka jong loong ba unsa shim ikani ka kam unsa pensngo hapo ka ministry ka badai pet ikani ka kam bat ila karpat u bu shim khyak nang ti loong ngi ba unsa shim ikani ka bantapan pensngo po ka Ministry of Home Affairs bat ngi nakaliang ka jong ngi nya up ka ba ka Ministry of Home Affairs ba kanle ka ni jing dawa ka songi ti nakaliang ka jong ngi mdai tambangiwan ban ya kendu ya governor matakangi ngin sa thoru ko bagi city kerpang ya Ministry of Home Affairs ban panpau ba balai ngi dawai ngin jing dawa ka jongi ban itu ya kan yang khasi ku ta ka minority community bara ka ju ka por ngin sa phar ko jing tho of chief minister jong ka jalla ba un but nakaliang jo ka sarkar ru bakan but di ne kan kam nang ba kani ka jing dawa kani kam de tang ka jing dawa jong ka seng rei fila ban yu i hagi snem ki balale do nakaliang jong ka seng khasi nakaliang jong ki babun ki lap bu kani ka jing dawa ring i hadu mentam pat kampat rekam kani jing dawa ngi suthur balada yo ya kani fi ka sarkar India ka shutdown do kata ka minority scholarship ka ba ay ki khna ki ban puli nadu class nadu ki school hadu professional level pamut ladai ki yo ini kalong ka jing arab ki kon samla ki badai nakaniam khasi bakin yo ban beteng ki jing puli ki jong ki wala ki professional studies ru marka scholarship ka khamhe tingi ngisngo baladala ban itu ya ka niam khasi dan ka niam tri kum kata ka minority community kan long ka jing arab ya ki kon samla ki ba de na ka niam tenra ti kata de ka jing kendu ka jong ni batu governor tasi